Masnya balang dhar ubalong udibati chief minister ujongi bat iba Princeton bat u Konrad ke sangma sngau bha ra no ya katu ke project ka jongphi shaki wei pat ki jaka lada phimyo jaka shu ban shna ya katu ke project henrei ra no eka shagaru te kipat ba ki bakarsan dengan kapor syakapor ki bapej bat ngap ya video jonga hapok kana ka YouTube channel ka jonga ka bakerteng I am Jungle Boy te ka ka mat ka bangan wanra kana ka video hi ka mat hi ka long ba ngayo i hapok social media day tang hapok ki social media henrei hapok hi ka jella mi khalia hi barok ka wei ka don kata ka jingya huri hura bat ke sarkar jela bat kipat ba hadu bakan don kata ke jingya jingcha tngan usharman jong ka Green Tech Foundation hadu bakan don kata ke jingcha tngan ga jong u tang namar ka sarkar jela ndrei kani hi kamat hi ka banga kwa ban pensyai bat ngala yo lum na ki katu kat ni ki khubor saphang kata ke jingdawa jong ka sarkar bat saphang kata ke jingdawa jong ki pat ba ndrei kata hi kamat ka banga kwa ban keren ngam kwa ban da penjrong than ndrei singo bahas ngap yakini video na do basdang hadu bukut kenang ba phini shai bah yakini video kenang ba kini video rukan poi shagi tuki badon kiti bat ke sarkar jela namar ngitim lada kituki badon kiti bat ke sarkar jela lada ki pat ba kim don ban ya teli ban ya snok kiti bat ki henrei kim la ban poi shaka thong bakin long ki badon kiti bat ke sarkar henrei nga kini video nga kwa ban pensyai kenang ba don kata ka jinisung ke sarkar jela bat ki pat ba namar ki pat ba ki long ki bayi teli ha ka wei ke but ka wei ke bor ki yo ha ka bor senchar hadar po ka jelai mikhalia hi barong ka wei ya sasngap ikini video ya ka ga jingmut ka bangan wanra ka kini video nan keren chwana liang ka sarkar ka kata ka jingdawa lene ka kata ka jingthmu jong ka sarkar bakan wanra ya kata ge project bansna hangte ha umyam lene halumpong dek mo te ka kata ka jingthmu jong ka sarkar ya sasngap ha ka jingthmu hi jong ka sarkar jela ka kwa ban wanra ya ban pengkela ya ka umyam bakan long ka jaka ka bahe ban wan ki tourism lene ka ban wan kita ki nong jngok kai ki baper na keling jong kari lene na keling jong ki state ban wan jngok kai hangte jaka umyam ba chushu ka jingdawa jong ka bakan shna ya ki resort ban shna ban penhe shushu ya ki hotel lene ya ki restoran ban penhe shushu kenang bakan yo kam yo jam ki khun samla jong ka mikhalia baro hi ka we bat shushu ka kwa shushu ban penhe kum ki kenja sport ki baper hangte ha jaka umyam kate ka project ka baka kwa ban shna te shushu ka ong namar ka jingkwa ka jong ka shushu ban kentiu ya ka kamai ka kaji ka jong ka na ki tu ki tourism kata ka de ka jingthmu jong ka sarkar ban penroi penpar hangte ha po jela mikhalia baro hi ka we hangte ha umyam kata ka de ka jingthmu jong ka sarkar henrei ngalayo lum na ki katu ka ne henrei ngakwa man pensyai ye phi kenang be pinsyai bahaya ka ni ka kata ka jingdawa jong ka sarkar ka kata ka jingdawa jong ki pat ba don ki bampat syai ki ong ba balei ki pat ba ki persya kat kane ka jingdawa kat kane ka project ka babhatam ya ka jela mikhalia ka bawanra ka sarkar te balei ki pat ba ki persya halor kane te ngap ngan ye thu iphi ngan pensyai phi te ki pat ba hi day tang ki pat ba henrei ki seng bahalang ki baper ki snok ti lang bat ki pat ba namar ban penne pensa ya ka mariang lene ya ka khlau ka ptam te ki jingdawa jong ki pat ba ka umyam hi ka de ka jaka ka ba kongsan lene ka umyam ka de ka jaka ka ba itnat jong ka mariang te ki pat ba shushu ki shapting ba ka pollution lene ka construction yo ka penjulor ya ki jaka ki puta lene ya ki khlau ki ding ki sej kata ka jingdawa jong ki pat ba te don pat ki pat ba ki ba shapting ba ka khendeu ka siam jong ka snong kan sim lene kan penjulor te don pat ki ba ong ki pat ba don pat ki pat ba ki bom menjur ya kane ki bom menjur ya kane ki pat ba ki ong don ki ba ong ba om shai ka project lene don pat ki ba ong ba om don ba kata ka jingya kren bat ki try snong kata ka jingdawa jong ki pat ba project jong ka sarkar hangte halumpong deng
ki traisnong ki persyak ba ki traisnong ki ong ba ka jelahi kamde ban surai marwe leni kamde ban su simrai marwe kajing sisa kata kamde ban su simrai marwe henre hap bandon kata kajingnya menjur lang bat susu ka lumpong deng ka don kata kajingnya jing koridor ha ka culture kipat ba ki shifting yo bakandu ka culture leni ya ka mariang ka klau ka petam kiding kiseng kaba susna building kan penjulor ya ka mariang leni ya ki klau ki petam kata ka jing ya persya ka jong ki lumpong deng ya ka sarkar jela ka jing ya huri hurahi bat ka sarkar bat kipat ba ki mi sesurong ban dawa ya ka hok leni bandon kata ka jingya ki leni ka jingya persya ya ka sarkar ka jingya lang patba hi ka long ka dawa ki patba hi ki dawa ya ki dawba ki kita ban pensenge ya ka project jong ka sarkar leni ban penkela ya ka rai jong ka sarkar leni ban penkela leni ban yada ya ka khendeu ka siap ka mariang ka klau ka petam ban penek bensa ya ka kata kadai ka jing yaki jong ki pat ba ban pendu pendam ya kita girai jong ka sarkar ngi yoi ba kinu ki kam ki ba ka sarkar jela ka le ka surai bet marwe ka jing sisa kata ka ba ong ka snong lompong deng ka jing sisa kata ka no ka project ka ba ka sarkar ka rai kam ju sim lene kam ju su share lang sya ki pat ba kenang bandon kata ka jing ya teli ban le ya ka no ka project kasurai bet marwe teha kejing sisa omdei bansu rai marwe namar la dam rai marwe nreka don bet kata ka jingya dawa ka don bet kata ka jingya persya bat ka sarkar tengi yo i ba hapo ke social media ka don ka tu ka jingkren jong i ma snyo bhalang khar deputy chief minister jongi i ong ba don uso ubaso uding so ubaso te shibun ki briu ki be tunru yu tengah kwa ban ya jubab halor kata ka jingkeli ka ba iong ba udon uso ubabha lada ubha uso uba itnat uba bang uso henre shibun ki tourism ki ba pet kai u shibun ki tourism ki ba pet kai u ya ka jing bahadur ka jong u ya ka jing itnat u jong uta uso omdei tang ban ya tunru henre ka jing ya pet ka jong ki namar kat nu kata ka jing itnat ka nu kata ka jing bahabri jong uta uso te kata ka jubab tang kata nga kwa ban kren ya kane la Meghalaya jongi lanu phan kalla leni lanu phan don kata ka jing ya teli bat upat ba kanu ka kam ka ba phale henre ka don bet kata ka jing ya persa leni kata ka jing ya dawa pe yo i ba utu i Sherman jong ka Green Tech Foundation ila sya tngan hadu kat tu lakat nosni ila sya tngan henre isya tngan tang naga bentaman pene pensa ya ka mariang ka klau ka betam lama namar lada wan kate ka project ka bahe jong ka sarkar henre ka kta ya shibun ya omde tang ya ki klau ki betam henre ya baro lang ya ki merat ki mereng ya ka klau ka betam ya ki jaka ka buta ya ka khendeu ka siap ya baro hi ka wei ka kta ya baro te balei ka sarkar kam ya snyau thu ya ka tu ka jing sha jing in jong itu i Sherman jong ka Green Tech Foundation te ko sarkar to snyau thu to ya teli no bat upat ba kenang bakan don kata ka jing ya suk bat upat ba ko ka sarkar jela Meghalaya ka ba i ka jongi umasnya bhalang dhar ubalong udibati chief minister jongi bat iba Princeton bat u Konrad ke sangma sngau bha ra no ya ka to ka project ka jongphi shaki wei pat ki jaka lada phimyo jaka su ban sna ya ka to ka project henre ra no ya ka shagaru ra no si sendon ya ka to ka jaka ya ka to ka project ka jongphi shagaru kenang man nom don kata ka jingya klumar hapo kari khasi ka jongi ra no ya ka shagaru kenang ba kan nom kta ya ka mariang lene ya ka klau ka petam jong ka umyam lene ya ka lumpong dengru umju ra no ya ka garu kenang ba phin khamsuk susu ban laj na kata ka jingsa kta ban laj na kata ka jingya persya lene kata ka jingya dawa ngi kum upai ba Nrai ngi menjur, nrai ngi nom sya, kenang bakan jot ka mariang ka
mariang ka khendeu ko siap jong ka jela mi khali ahi barok ko we te kipat ba ki bakarsan yanga na kapor so kapor dengan pengkut sisundon ya kan video te ngini syampat ha ko we pat ke video te tanggata kublai sibun ye phi ki bape